Roy try. Ngidap da kamen siam jong jisu komen hebing yo nuan biang syakiyeng ke jong fi. Hakani ka siling ba kani ka program jong ka potret. Hoat yakani kita yo baladap ilay petcha. Nakani ka jikai na ka gospel ka jong Matthias nomor san. Hey ka bakren ko ong ka jikai halor jong luom. Hebing ilay pet ya kata ka jingsuk ka bisisha. Ilay pet nakani ka lunong kebesan ka dekot ka balai. Hey ba yung suk ki beduk ka kamen siam. Na ba jong ki long ka himah ki beneng. Ngai limba kani ka jinya kren hakini teo baladap. Ngai fly yo mat shisha. Shibun ke jingkerku hakata ka jim ke jongfi bagi da su komen ru bagi ni iru ya higi ki comments ki jongfi ba fi komen bat kum juru akan ka sngiru gine ban pet biang ya kani ka jikai halor lum kata ka jingsuk ka bisisha hebu jiskris uhikai ya ka jim ka jongi wepi we bat akan ka sngiru gine dap sha daga jingkemen he bela ban don ka ban ngi pasor bante ba kum juri pastor molong he bakin leit ban batai shishu ya kani ka we pat ka benta suk ki basosi na ba on pentingan yaki akan ka puang syukwa ban kalining kong do i pastor bante try ka suk pastor basosi ladas ngosi bakan jado te kamsuk Ndre habo jisu kren hang ni uang suk ki baduk hakaman siem uang bi hakaman siem hang ni kabomot i suk ki bas ngosi hakaman siem ne mde hakado marobon ki breu ki sususi haga kado ga jongki kawan ra da susi akado kawan ra ga jing mensao bon ki breu em ki opang ki yo ya ga jing pang ki bo khla khla ka jing pang haga kpo ga jing pang haga met ka jongki na marhaba susi tang nang thiam nang dem la bam la di tadeng ta kata ka jing susi ka bakin jado kawan ra ya ga jing mensao kawan ra ya ga jing stam Hendrai haba ong uji suang ni susi kamdei ka jing susi ka ba susi na marba mdan ka bam ka di ne bula pet ulok ne ki jing susi ba kan jado ate Hendrai ka ne ka bu try ong ne ong suk ki ba susi ka mut long bala kerku ya kita ki bre ki ba susi hai ki ba susi ha ka ba kan jaman sim balai susi nam da ka jaman sim na mar fina puli ka tin ka jong blai u David Ukran shai ka ta ong baka jingknya ka jong blai em ka de ka donut ka balwet nya pule ni ka por na ka sam san puai ni ka ba khat nyau ka ong ki jingknya ki jong blai ki long ka men sim ka balwet ka donut ka balwet bat basosi a u blai men iben fi habang yuan chokmat jong blai ngi haban wan da ka donut ka basosi da ka bangi sultu bangi ngila le persya u blai da ka basosi kumba ukun sarong auria wan pa shukpa uklamwan daga donut ka bakamen wan daga basmusi in maru sungtu mula le persya ila ukpa badeng ta bagtin jong blay ka onghang ni ba ublay ukamen ya kita ki brio ki wan daga donut ka balwet daga donut ka basmusi namarba kilale pop yu blay bagata ga jingknya am ka blay usyam sunga ya tadeng tangi haban sungtu baga babal ka ongi kata na do basdang barok ngilale pop bat ngila do len ka buram ka jong blai kamut habau adam umi daga khper edan am dei tang ba umi ndai na do ka sngi ka bu le pop hi kala penrem ya u badeng ta wa ban ri no blai badeng ta usngu thu bo la leng khut badeng ta namar ka pop kawan ru ka jing tim ha ka jing im ka jong kawan ru kata ka jing penyaklat hadu bau blai wa ban be no ya u ka pop kawan ra rồi cái chừng yap tadeng tam ka pop kamdei ka ba sngot nat te tada ubreu ubala le pop u haban sngot hu ya kane ka we budan ha ta ka jing penrem udan ha ka jing penleng khot nomar ka babel ka on kata babaro ile pop ngila do la nai ya ka buram ka jong blai ka bamut la do te ka buram jong blai la sha strip off ma la sha kni no badeng ta ublai ong yu adam bad ya ka im na do beneng kong hi wong bay namar mamela bam yaw new dieng dalong balatim ya kabriyo long balatim ru yaw briyo kabriyo haga jingpun khon ka jongka long balatim tadeng ta hap smusi ite ya kata long balatim haga ba kan eat yu to tanga jongka bagi jukran daga por kata ka long bang isngulengo babun sien baga briyo am ka eat yu tanga hadu kata ba ka jingkwa ka jongka kan David tang ya u ngipuli ka to mengila ben shem daga Genesis long balai du kan riu terter kay thu ang to baka jingkwa ka jong ka David tang tunga tarang na pe ibon ki kan thai ta ki long kami habau tanga ula le ben makana show udat upet uklim ero ki mi da ki am benam ta jong ki namar ka ne kala dei lupa ka jing tim na baru sinrang ro mo ka ba namar ma mem la
ko ngo ikin tengah jong me tadeng ta boleh ong u ba ka khandau kan long balatim nam ta jong me kin mi kita ki sya keng mo kita ki sya ki babut nani ka khandau kan long balatim me trim hab jaus app long jong ka khamat jong me padeng ta namar ka pop ta kawan ra ka the consequences of sin ka dai bi kata kawan ra ya ka jing penrem kawan ra jing lengkhut kawan ra ka jing penya klat kawan ra ya ka jing sngosi kawan ra ya ka jing tim kawan ra ya ka jing yap tadeng tam ubriu em ladau la dan kata ka condition em kumno la ban kemen tadeng ta ngi haban sung thu bakan ka pop kelawan her na u adam bat uta bumi nu adam udan hagata ka condition jong ka pop tadeng ta uno nu ubriu buan khmat jong ble la ban chuan be kum bobiang lodong sedong ta u haban wan da ka download ka bas ngosi badeng ta kidan shibun kid khat man ka tin jong ble rei iwan ra ai kata ban pen sung thu balai ba ujisu ong ini ka kentien kan suk ki bas ngosi na ba on pentengen yaki bagadai kata ngi hapan sosi habang iwan khmat jong ble namar ka pop ngi hapan sosi Tera bun sen mo pastor ki brio ki dikisingi ki benta ki on shisha la do ble jong ka jing yen te ble ka ka perthayam ki dap de ki sudah ki dap de ta ki jing sosi ki dap de ki jing ye ki dap da ka jing jinja kum fila batai fi mentan mo ba ka bat dingkong do ka debet namar ka pop long bun sen ki brio te long namar ki sutu te yela de ki sutu ba ki di ki brio ki pop te rei bun sen ki keno ba bat yau blai mereka jing keno ka lebe shu blai do blai udah nak ka perthai belengi mat jing sosi belengi mat ka jing jinja belengi mat ya ka jing yap hatu blai umla se belai ai din jong ble gal akran shine do bas tang kata ka bai nong jo ka pop ka de ka jing yap te mdei tang ban ong ban shu snosi hap snosi kamjur shu namar ba ka bai nong jo ka pop ka de ka jing yap nor ble ong da ka ba yap fin yap sha te keno kum no yu ble namar ble la dap ong lupa te ubriu usai la te ble mangas ong kata ka pop ka baneng kong kam de ka pop upan khen ge ka pop ka baneng kong ka de ka pop jong ka jing bom ko ngo namar ka jing bom ko ngo am kawan ra ter kini ki kita ki fruits dan itu ki so ma jong kata ka jing bom ko ngo kan dong kadisha mo da ong ba dengi pangish tom shisha kadisha bangi susi marka ba kom kata ka por dadan ka jing khlat ne dadan ka jing do no ne ka sha ba kata sha ka por jong ka jing susi ringange kani ka ktin bu Jesus Christ ka ukran ne kam dei na menta kata marka ba fila batai mene ma fi ong habo kun sarong auria habo yo mat ka to ka jipun kendo ko jong play kedan ta ka jing susi bolong rublay de ko on pai biang shukpa hai bu khamle shukpa da ka donor ka basarong re ha wan shukpa wan da ka donor ka basusi ukleman ka donor ka bas ngobiang na wan da ka donor ka basusi ka donor ka ba penrem marka ma fi ong hiru ka ba habo David ula le pop de ula sutu te ka ta ka pop ka ba ula le persai play ma play ong ni long ka donor ko jong but David ula do sutu ta ka to ko samsan pui ma fi ong ha ka ba khat nhau ta daw ngi sungu shate ke ek bu trai le tra bun sin ka jim ka jongi am ngim su tho ikata tara u David u su tho u khun sarong auria ka parsi jong khun sarong auria ki su tho ta daw te gidan kam man mat ye kita ke jinsu si na mar bale ka jinsu si ka penloingi mengin pashu bale ka David ya kita tara u Isaiah tho ha kitab Isaiah san pula u brio jong ka jinsu si bale la khat u jisu brio jong ka jinsu si namar ukit ye jing susi jongi ni mauli du sim jo jing suk nei namar ka pop jong ubriu ta ka da u haban shim ye jing susi jong ubriu buat tip paring mo kong man of sorrows ni buat tip ka kuslai te pastor la ban sipang kata ka jing susi umbai pastor ila kran mene ka jing susi akaman sem ka basutho namar pangadai bopop man kalabaman kumai pastor ladap keren ka jing susi nala ban wanra kani kai kentien bang don arjat ka jing susi ya ka ban kalak bamun lani ngi don ka jing susi ya ka ban ketang babon ba ki susi em ki ketang da kuma pila pun bu ka jing kali belai ablai da me mendan ngayo sngow ya kani ka wei ka bo wei nong keren wang ba ha kani ka perthayam ki don bon ba ki frekuensi da abapi on yang radio kita lagi jong ki frekuensi pada ke ga bapi fi kwa fi up tune ha kata ada ubri utip bantiu ni lade ha ublayam udio skobe ya ke ga boblay ukran hari sosi baki brio kim step ya kata baki ailat no ka sosi ka bakan jado ka ban kejap no pat
ya ka jing shisha bakan jaman sim pi hang ni haba utrai Ukraine ong suk ki basusi namar Ukraine haka gospel jong Matthias ya ka ni ka benta haka nong ka basan namar bele kini ki briu ki bot te utrai but ki bot namar bele namar kidon ke Jesus haka jing em ka jong ki but karen di ka porem ka ba ngi hap masu thoro e ka background jong ki Israel namar kidong long marau haki rom kilong marau handa kidon ke jing lai lot dan ke jing lai lot dulu handa ki haka an wa ki kidon pan manta de haki rom kidon ke Jesus Teki kami lenti habu Jisu wan tu unai ki ke jikerman kan. Tu wang suk pi ke basusi. Naba on pentingan ya ki. Kani ke kentien pentingan nama hakisam pinlap hak kentien susi. Mau ada fi pulie naka sam sis pak sopunyo ada fi pej hak tu ka benta sung hak kerpat lam pulie pi sam sis pak sopunyo dekat balai ke onggom non tu. Usnai ki bapai donut ber uspanya ke jingmong. Fi usnai ke? Iki bapai donut. Pai donut. Dan babon kuma pastor lah kerana kasong kha kasong man kita dan bapai donut susi dah. Kajingkeli ke bakrau katu ko susi ngi susi namar ubrio. Ada bun sing ngila ju discuss na kanega jaka ngila ju ya merjing mut alor kanega benta banong. Kini ki jinge kiwan hato ublay usha ne ke jet mangina. Kata ada kajingkeli ke bakrau. Ngi haban cek bahaya lah dia. Kini ki jinge syam bangingi kendo. Kadai ba ublay usha kumbo sha yo job mo kanwan kita lane dai bale hina Kum kusrauria. kun kong sarong oria pat babon ngalaman long ipi de bijit hi da pijit hi tu tengah pijit hi tu ka tengah ya ki khon ha ka por bade ban hikai kham hikai ai ban manta la kilaya la ka jong kamon pi sedang ban sungsi pi kuslai pi qbp nangta kajing bam pida perkhat ngingim dei ban pang ba dei ban pang menta kani kajing pang kam dei mangi thau hi mangi ke breu kam dar chu kajing bam kano ru kaba bartei yang ni namar daki dawai lot ublei to klamanai dawai am wait sembayam dei mangi ke breu am namar boleh kwa ban he wood mencuan kong kabeng menta kala jinjar sha Pai ba kani ka Jesus si te fi hang ni Jesus kran wang sok pi ki baso si am ka bamot kitip ba kani baro am ndei bu blei ulale kani dei bangang alale bangala yang persya ya ublei nga klem yang bat ublei hang ta fi su thu ublei de uai nga de uai fi kalata fi bon ba ki breu am ki wadi ublei namar baso si bu ublei un self ya ka problem jongki ki perkhat bai bu bleu de mau ubah solve tangi ke problem ya lara fim pait pat ya ka grassroot nei kata utiet wan ta jing tangam yo de mangi dala de na ni duai manong ulok un kala bamon ila de pat ni pait te kata fi kani ka kentin susi ngala manong pi hakwe ke bentakat badang ikran mong wat ndet ka ong ba kani kentin susi ka wan bai hakaba pi wan ka jing pening kendu api da ya ka hok wat de ka pop ken Pistang ban sutu ngadei ubapop. Ablay medei me bohok isen yanga. Lem nang isutu kata am nginum sutu isusi. Ngisusi ngin wan rabe hak kentin partai da. Hari hang ni ka kentin susi ka jingmut jong kai ka dei bo breu ulayeng inline hakmat ka jong blay. But habu sutu bo yang hakmat jong blay am. Blay ngang ala lepop. Teng finde yu hak testament berim. Adam ula lepop pindapet ke yeng jong ke jot hada pinum labu Adam nong ablay map yang upan map no blay kram pan map kena ban bani boleh babon mangi do longom tata ban nang ta pindapet ukon jong upeniap yala jong upara upan map no blay begini pet ne ka poma naga kitab Genesis kelnong ka basau dekat bakat lai ong ti ukan ula ong how try kajing pensitom jonga ka kham khrau ya ka bangala bansha ukloi te ban pediang kajing pensitom uklamong da try map video ibet per hakini ki benta baro ba ublei usdai beta hale kidi ki bru em kim ton kajing sosi banong ablei map ya ka pop de tangu David ba tangu David como menela kan tangu David basuto de nga bala le pop nga pet no blei nga jangai no blei umdei ublei cengai nanga katakan ke Jesusi la fidon kata ke Jesusi am kanwan kencing pentingan no try la ngim ton kum kata ke Jesusi ngi sosi namar ulok udi
bancuban halor kata pastor ba ubreu ujengai tan ublay tadeng ta ka ktien ka jong blay ka kran shai ka ta ka ong Jacob sao ka khot ba pra ka ong to wan hajan ublay te un wan hajan ya phi upet jengai ta ubreu talada ujan na ublay tu ublay un jan sha u but haba jan sha ublay ka ong ni to thet no ekti ko phi ki ba pop ba tu pen khoj na la ka donot ko phi ki ba sun drop man sim tu fin snow lanot kop but tu fin snow si but tu pin yam but tu ai bon pen kala no eta ka jing rkhi ke jong fi sha ka jing yam bar ka ta jing kemen jong fi sha ka jing snow si ka mo uno no ubre u ba jan sha ublay udan ya ka jing snow si ka kan jaman sim berhabu jan sha ublay u jan sha u badeng ta haba ula jan sha ublay ula thet no ekti na ta gi ek jong na ka perthai na gi ek ka bas no ha o open khoj no eta ka donot ke jong u na ka ta ka jong asap ka ta ka men sim ke jong u badeng ta habu jan sha ublay kawan kata ka donot ka bas ngol lanot te bat ka bas ngosi badeng ta ubreu yam bat kala ba kata ka jing rkhi ka jong kala ka jing snorsi mar don ki breu ki ba haga perthai ki hi ha ha de mar ki jingai no ublay ki sngo ba byang kata ka jing ka jong ki hani ka ong to pen kala no i kata ka jing rkhi jong fi ka jing yam ba ka jing kemen jong fi jing songsi kamu ladangi rkhi menta kan sapa ka jing yam ka shisha tadeng ta ka bah man pen kalano e ka ta ka jing rkhe sha ka jing yam khnang ban na ka ta ka jing yam in yo e ka jing pentengan na kada kata ya ka jing penem kada kata Kumbai pastori la kren hagani ka por mas pangata ka jing susi ki briu ki bakmen na ka perthai. Pitip hagani ka perthai mata ji susi lum le ying ya briu manta ngi lai tip phang tan yong. Ngi pini ji susi be bakan jadok da. Pini. Ki pini na bar da. Hana shisha sha po susi. Babun ki briu bakala pamudro. Yam na. Tami sha bar le biang ka ju. Ki kala pamud ki kala pulup-pulup. Lendang-lendang pulup-pulup. Lendang-lendang pulup-pulup. Namar balai. Kam tantang ke shisha. Ngisusi shisha. Berkat. Ada syukur kan jadok. Dayap ulok iyam. Nah dayap kalok iyam. Nah dayap yang dayuai. Susi juga gitu. Masih senang padap. Sistem berpadap. Dekat ni ke susi. Susi em namar balai. Kami kini kan nyam thamai ke susi. Ada pipet nak Ezekiel nong ke bapra dokat bakat saw. Uni udah utamus. Ukon jong Nimrod. Mak ke history ki ong gumda. Ki ong bakiladon gini ki kentai dah. Baki yam nam tau ni tamus. Fi kini ni kan yam dah. Fi menta ban yam, mun syuale dah yap brio. Sedon ki ba power. Kidu halia. Ki kot yup sto. Kidu halia. Kidu halia. Mo mentam dah yuk skau ki dalek kita power kita nang dah bi. Kilong tik untuk kapor bayap kun jong jairas. Kun jeras. Ki yam tu. Ki yam. Ki sipang lar ki bar gitu gitu i. Kirke. Kilong kumta pa kini di nyam thamai menta ban somsi. Dai kata mo kumenta ka perthai ka jadon ketik skile susi kan. Good Friday di susi. Easter di ba kemen mo di kata ngini bam bon bam peleng kidon le ki jakale ki aplit champagne kumta tertera. Pi kata ka kelal nong nyam ka susi. Hari Jisu ang ni habu kran na wong aklam rai pi ka susi ka ba. Kenjadok ngora fi susi kenjam sim pi susi ne amba pilong kumne to kan ngon nangi thalai ba pet pi ni pi susi da ba kenjam sim ba pilong mai kumne si kumne la long kristan la do ka kpo ka keme man tala dam ru phom nyo pus na ru parti bi dak tin to blai susi ma Ketari bersusi ba. Susi ada berapa susi kata nga susi na marki kon nga susi ka wei ka sngi kiti susi baro ki jano hale ka susi kenjam sim kan nomor blai wangan pertengan kumno ya pi Namar balai, pim ailate nga bangan pentengan ni pi. Namar pim don ni ke susi ke bakan zaman sim, susi be bakan jado. Bakan jado em kadai be ngala man ong pi tang sipor ta. Tang sipor. Hari ai bagi susi ke zaman sim. Hato ngi dapat jaga pertem susi ma pe ke pop kan ni. Teteng akan mau sin iwe. Kadon kata ka kiwan ruai kita kini ruai pertai. Ani anak kadujok. Yong. Nga ngong lara dujok kalau kuntiang borok kualek lang dah. Nem no na. Lara kadujok ada be ka syat, kaput ketem, kadi gabam balik keman, borok kualek dah. Kualek lut. Kebeneng long boring tu mana kualek. Susi ro babon ki yang mana i boring tu fi, tuan kualek tu fi. Kata ka wrong konsep ke jongi. Ngihap man susi banyo i babon ki brio ki poisha dujok kacaka badum telu-telu.
Kajaka badat biniat. Kajaka baki kesan kim juyap. Kading kam julip. Kajaka kabaliniar. Kadi kata kajaka. Bat kia nujor ya kadujok mentabat kita. Kami hap kan. Kita dijekal ekmen na. Fi balai namario kamdon ke jingkemen haka hima ka jong balai. Fi hang ne utrai kwa kran pas pang kata ke ba kenjaman sim. Ke ba ong ba pisosi ne ma kenjaman sim ba fisakut ajo. Lokum tu kena kan haba uyo result ufil. Lada umdan ke jisosi em next year unfil biang. Lada umdan ke jisosi em kawan ke jingkal lapamot. Kini kata pasal yo kadan ru ka jing kinsting. Ha ka jim ka jongki. Babun sin ru kim su tho te ya ka ka ba ujisu lale na mata ka jim ka jongki. Dakila su tho sha ya kata ka ding phana ka jong trai. Kibri sha ka numbra kata ka jisu si ka bakan jaman sim. Hey utrai yo pentingan ya kata ka jim ka jongki. Kumolong Petros ma usu tho te ka por bula len yu jisu am ka Bible ka ong bau dalen nyar ka thang te. Hadu bada wan hi utrai te bani kendo biang bu Petros. Bau dah keren biang ujisu. Bau Petros nang tu te usa sedang mensyakri biang ya kerteng ka jong trai. Tara bun sin em long hakata ka jim ka jongi te ngalaban ong moy kani we babun nangi lakle ben hikai ya ka sipang gading pana memang lakin sting plat ngi long ikwan ka jingkin sting em ya kata ka jingyap ka jong utrai te long ka ba fi ong menta ka laba mut la sha la poi biang ba ka pertai la pelup lendang long mi kum ju te kam wan hero ta ka jip pen te hey bada ka wan shisha kata ka jing pen susi ka bakan jaman sim kan wan baik kata ka jing pen kala kum bakalawan ka jing pen kala ha ka jim ka jong Petros kum balawan ka jing pen kala ha ka jim ka jong David Fi da sutho ka jing sosi. Fi kan mau ngi sini ka jala jongi ka layo amat ya kar Bible. Pergi beri ki yam sa. Akan jadok mela fi baniam kato. Adam dek jing sosi kan jaman sem. Kawan ban pani kendo ya ki ya ka pop bade ka hok. Ki da sosi. Ado abon na ki kelang. Ka pa ngi ai ngot yu boleh bawan jongo. U ai man sem bakot. Man persung tu ya ki brio. Ya ka jing kala ka bamut ka besisha. Ladam dek kum tang la banong pi ladang ngim dan ka jing sosi ka bakan jaman sem em. Ngin lek sakri yu boleh ro em ngin sakri da ka por. Abang idon ke sosi em ngin ong atrai ngali di nong pop. Miyok sngau yang ngata. Ngali ngam dei metip te yang barabor ngin kalalong kum tu nong krong ta bodoi. Ngim not man kle ka kle jongi. Ngin dem be siapa nong atrai kum yang ngata. Kum yang mi kum yang mi jet te to jengwa. Kum yang kata ta ka dei bat fite kata ka sosi em. Pinumur run bishar kiwe. Teng mantas yung bot bishar Oh fisistin pinong jisosi ka jama sema pinumur bishar kiwe na pa pinong. Fisuto ba ngar ngade nung pop kraw na ti tang daga jingay yang ngala penem. Fi kata ka de ke ka ba utrai kwa nangita. Bangin sosi hakata ka bakan jaman. Ba pe ya ktin ka jong blay ba udan ubri ro bawan shu jisu te umde da ka jisu si wan da ka jing sarong te ba ukli ro ya kata wangan yo jing penem gum no wong to tho me jisu wong to mes ngo wong ta wan da ka jing sarong bula dan lupa te ka mark 100 points hau mau su thu buklam duna nang noro tagadaw jisu u ai shu da ka tai ka subject ka jong ka ba ula wong atip malay dap yo 100 points to kabiang kata minum tu minum klim minum kilam ler na dong sedong wong abiang ulah kemen palat teh halor kata nomor 1 da kata ka donut em ka bas sarong Andre habo jisu ai sa ka subject jeng upat untuk kilik di nama ya ki gibora medan sa ai ki beduk sebut yang hang taken kawan ka jing sosi ta ubreo Namar lada wan da kata ka mensim juga jing sarong ublay ni susi siya pagkata ka jing susi em kalong permanent ne Kababal ko ang nemo no Matius tulong ng bakat kanday kini ka kot arfuar kini ka discussion hadin balay dep discuss hadin balay akran bu try ka kot arfuar kong henry habaw taw samla ulayo snow ya kata ka ktien ula lek no snow si na ba udan shibon kispa tamu udah snow si sa unu breo namar ba uwan da kata ka mensim ka bas ngobiang ka bas ngodap ka bas sarong Hakmat jong ble leo ngabiang lut 100 points tagaday kata ladangi one pat da ka donut ka bas ngosi hakmat jong ble kata ka jing sosi kalong temporal tang sipor namar utra gun ahingi ta ka jing tengen ba ya ta ka jing kemen jong ka jing penem the joy of salvation mo kata kata mau kumbala pentingan ni kisenran besar haba ki do you jisu
Mo hakasi ba yap u Jisu kita susi sha. Rai hadian lai sngi pat la pentingan te ki haba umi pat u Jisu na ke bayam. Mo kadi kata ka jing kadi ka Jisu siru kumbangi ki ba ya kendu u try ho ngi susi sipor. Rai haba ngi yo pat u try ka don kata ka jing pentingan. Ha kata ka jim ka jong ki ta ka dau bun sing su perkat ka ni mo. Ngong pikum ki brio te. Haba ki yap menu na yin jong ki kita susi sha. Kita susi sha te bagi do no itu iba i jong ki. Te kam tam ringi hab wan ra kata habakan zaman sim te tangi nom so si trai la kini ki be ye jengi ki pois du jok. Kadai. Mat koi liang. Ladam dan Jisu si dam dan jikala bamut iro. Pi bagi bre ki kala bamut perfikiran kal kwai kala. Kwa dah. Lara dampang ru umliwat hi nong duai. Dang la doktor le te nong duai sarut. Terus sebelum pisah. Ladam dan jinjar ulok ru umle kum turu kan mau kira. มันพาย Nè, เลย phải chụp lấy. Hỏi, tất tăng xoay tan quái bằng nghìn. Persusi ke jado, rồi tất tăng i bau trai pen kelai. Pen kelai bomot. สุสิสิสิ Susi tất tăng la ba bedor pej mah ni kapor. Piang hangat kamnon tak susi ke jaman sim. Pidan susi ke jado. Sim ka bui kata susi ke jado, sak susi ke jaman sim kan. Yo no yo trai kan. Ulong ke jingerap bahajan ta yafi. Ulong bahajan ta yafi menirap. Sam lai po sao ka kren ni kata dekat bakat pra ka kren dah utara long ke jingelap namar balai ni susi ke jado tapi tentang vi susi tarai syatok syakor syabam ulok ulong kunta kalau kikon paina sublai kan paina sublai สำลาเราใช้สำลา cai sebelah pun monster pun kita tersiap no ya kata ke susi syak utara tu pentingan kan ya vi ya vi susi sa kidon pat tentang hayeng bayap tak mo pila asyam mana pila keren mo Hana susi judi dah. Kita ada susi judi. Mong lah. Fi susi dia no utrai lah biang. Utrai dari kecik man. Lada susi kami utrai tak penting mat. Fi susi sa sakut sa. Itu je susi. Ya no utrai nang no stor. Ya utrai fi susi amo. Bat ngi suturo pastor kata. Lada mendon kecik susi lu em mendon kelapa mut ira. dan kalau kelapa teh pastor ki susi nama yap ulok em ki yang wat na duwe bangan yo ya kata kajing kemen ma double je susi dan gibri gibali bakas ni do adin mas nyo sulok ba ar la thang yong ngau พี่ปสตอร์ฮับกระชงขาจังยิมได้กับtopikมองเห็นงี้คำสนทนาเนี่ย discuss งั้นเครนี่กันเองเอาไว้บางทีบบนบ้าอุปอลอุนระya kata but Ukraine ni kan eng banta pastor ka chong kha hak away koril nong ben real dekat bakal ar ter but Ukraine nang ni em sepang kamet nam tau try but utrai nam tak ni kamet ladang ngele auria kan ni kamet vi kibru ki berkat le auria nang bamut bahap hak chong kha kyong lahap lakut labyang mo ki babon ki kentin ki badan mo one night stand kum ta ter ki don da kita hak partai upol hang ni em udah pensu thu hak ni ke jaka em ka ba hak aktin khasi kam don aktin hindi ka ong ruwa kade naga kawan ro nakaktin hebrew ro kadan kum tai ka bamut ka ni ka sul ka ni ka mensiem ka tai kalong ka wei da pila banyalat bertubrio pinumla ban kletsu yo u ne yaka lanono but ban like na kita pindi you need something ba pin don kam ban like ada ubreu di Penja. ban penja ya kata vi upol udah keren hak stisi kanong room ru ya kata ukren hang niru hak nong ban ru dekat ba kalar ter em kamtam dekat ba kan ru hatu pimtip bauta ba penyeso ila de bat kanuti yalong ka wei kamet namar kita baro arngon uong kini long ka wei ka do ruta ba penyeso ila de hautrai ulong ka wei ka mensiam fi kani em upol udah keren em de kata bengiju hikai panang ni em wan bakla songha namar pimla ban klet long no pila ban ngap bakla tang chi sen bat una bat ka handai kata ke spirit ka mensim jong pm kalayate pimla ban pet na kata teng lagi beri bala kala bamut ro kimla teban pet na kata namar balai kani em kalaya sno Sno. Pekenja mesim. kenjaman siam kani kalaya sno namar ar lalong kawai masih se lalong kawai dei namar kata kembali ong pastor mana basosi wat no biang kawai ta pimla pa bangklet penengkong dalong kat balong fikir mawi itu penengkong kata ka ka mama kata ka ka mama tam dei nama kata haba pisosi di tang utrai balawan ya abi
dan do no bro. Kalau ngum katakan no Samaria mah, habai kendo bo Jisu. Heba kalaran san kilo lok heba uni ba mentaru dei hipat ulung jongka. Heba hadu benda kay kendo yu Jesus Christ kada yoma dia kata kaji pelat ke sisha. Kay ba fi. Mau datang Jisu. Datang Jisu ban pelat je fikiran ki basusi na mar kata bala yahab bala yu datang Jisu. Pile pop kiwe mo pishim pisana kiwe pile siu do pila lajda. Hari kini te fin laj kum no. Pila banong lipan map no suntur. Katutum laj chuta. Dei nama kata utrai wang. Ngalong vokoi tolong koi. Dei kata wang kasong ka ka dei bendon buram. Fi utrai mdei bok cukran. Nama kadan baik katu katai ap. Pim la li ai rei kata. Bat khap tam la pim kala pemut liam ka hon ya fi. Ka penkul mar fi ka penduk tiadam. Ladang akran ka bakan jam sim. Karan ka por fi tiadam fi sungguh basyabahan. Hadu kata. Upol ni uyai lambah ka Korin gen bar Rom. Kamdai tang ka wei ka snong ka bajia. Korin gan na po Ethen. Rom ka jangai ba nang to na po Greece. Sa ati jirong ka dan. Pidar fi pet na ka map apa ka Bible hadian. Hari wat ka dei ka ju pat ka spirit ka trikam bo Paul dei ka tahu keren ya kan ka banta. Dei ka tahu ang akwa baro pinlong ko mga. Nama filong ko mga man dan wei ba pen wet ya fi. Ba pendik ba pentot ya fi. Kani kadi keke ka bama ba. But kini ki beri kumnuk beki sutu beki kala ki sutu susi am. Songo yam na fi so kan mau am. Wan pediang yu Jisu ta. Khat yu Jisu ha jing yam la jong. Di tang utrai ubala pan pendekut ya kata. Adam dei utrai kan nong Samaria. Dalam dei utrai trai kan not bali phla vi. Sekesnong. Mo ngarang keren tu yu vi. Kalau nong besar dok bali kundai vi ka dalet vi ka pertak ora. Ya ka revival nganong vi Samaria ta vi. Ditang Jisu uba pendekut ya kata. Hagaktin kasih besi orang raibi. Bah pendekut dan. Kisah kum jangan lagi. Yes, kisah kum jangan raibi. Kabak ya le pim nuat mani tu ini nuru utrai pendekut. Kadi kata tak Jisu si ke bamut ke peni kendo ya fi. Ya ka pop fi bu David usutu kata. Beli uang em. Namar perkat fi David upoi ban song kabat ke Bathsheba. Mana betul? Undan betim. Undan betul. Ulah percaya man bure. Undan betim. Kapelan duit le tebe. Perkat usyak mulai ulah pelan dah. Man beri perteru pajula berpelan. Kau kita kiplan. Upenon kam kajing start. Upenon kam ngalap na via ka bor. Iki ikhtiar ke borok budan. Hadu ba umut pi benong. Ya ka Bathsheba yu Uria ong. Kemel dok siak. Mo unda don kajing ada bat ka yu. Da ong ba armet nong dikun dah. Kun juria. Lah, kata, bat kata ke dege ke ngani tu ifi mentah babun tam ta. Lah kata itu sisa unim dia tu kun tu tengaro. Kam not dah mana tu. Ki don le nganong ifi. La poi so kam tu cuma nu dik paro. Untep nu dik paro. Hadu kata ka poi. Kata ka pop ka don ni. Hana ngim klo te bersusi ban kalabamon. Ngilem no. Ngishim no daki senjam ke ba artificial bo ong tin nong wei mo na tin kasing nong ngishim no daki ki batang sipor kata de kakia kata de drugs kata de daki wei pat ki jing kemen de tang kata ngi perkat bangin laj yang ream de tang Jisu de tahu Jisu ong sok pi besusi na bon penting na fil adon ke jing penikendo but u David ru usutu ya kata kedai namar kata ong menum kentaj ya ka download ke baluat berat. Dei kata ta gidon ngim don kata ke jengkeli Bakadan ruga dekat mau pesan ke Bible na ka Al-Quran dan nama nyaw dekat bersyapau hei baka ongkom ni. Nama kata ka jingsu si baru belai ke penlong ke jingkela ke bamut syak ke jing penim ke bamba bishu. Bamba bisu. Henry ke jingsu si jeng ke pertai ke long ke jingyam. Mat kemba filakran mau pastor sipang u David bar kum juru sipang ka nong Samaria. Hei bu Jesus Christ udah pulut te ke puah ban up bani kendo ba kani ke brio. Mau usutu abakan zaman siam kani ka brio kadan kata ka kumba fi ong fi kadan kata ke jingete te ha ta kamen siam but they don't try balan pelat ya ka jim ka jongka but kum juru ka jim ka jong David hey bo blay udah wan man pa kendo haunatan mali ban seneng you David bo David udah sutu sha bo ali pop you blay but upa shu blay tarau kani ka dekat stanat ba ka ong ba kata ka jing susi ka baru blay ka pelong ya ka jing kala ka bomot sha ka jing penem ka bombay besho ngai khamba besho ba ki yo you try ngai hawa Petrus ru hawa len you try adin bu yo biang you try ngai khamba besho i kata kadai sakindiat
Fikir John arjat susi. Judas susi. Penyiap no. Penyiap no Kita dia. lepas susi ki penyiap bela dia lama terkedikat ni penyiap bela dia. Kadai. Seludat. Di drug sendiri penyiap bela dia. Dan nak Judas. Terkacau hangi dah. Kadai kata, pihang tu Paul Ukraine nong benreu tu. Kat basi pawang kum ki basusi. Henry halak sengi ki basngok men. Pi ngi susi. Ya kai ka bangilale. Henry halak sengi kesngok men namar utrai lapen em yangi. Kadai kata dah. Kata kadai ka jikli ka bakrau. Pi kemen nem namar utrai kata ka jingle ka berem pin melali yesu. Hari pi susi nem ta kawan nem ta ka susi real blaze tenat tu pila puli mo. Pastor, kadai dah. Sebenarnya duduk dekat kendai ke orang ni. Mentang kemen ken da lele naba la shu pensusi ya pi Henry naba la pensusi ya pi ya kaban kela ka bemut. Namar la pensusi riu blay ya pi. Bakumta finom sya du ha ke ru dangi. Peleng kadon ke jing susi ka pertai ke jing susi baru blay. Kabhawan sosi da ka jing sosi ka baru blay ka balam sya ka jing kala ka bumut ya ka bangin yo opat ya kata ka jing kemen nang ta sebab jukot. Amen. Amen. Kadai. Amen. Pi o Petros o dia pastor. Haka ba pia smoke man la mentak hindiat por la da.com. La persusi ya piru. Haki ba bonjat ki jitunjo. Pi apa wan sekala pemut susi tu pi. Susi pi haban gitu tibam haban kata haban kata jing kemen pertai pi haban susi ji. Hari bertunjuk ya pi ka jinget ta. Nama ba hapan kelai pi na berem ta. Long take kung kitu ki aluminium. Long shoot tu hablai biang tu nong senah tu usain biang hakading biang ya. Hapeniat biang hakading ben weng no kita bayong baro. Nyesela stang ro. Yang iru kalau ngomjoi. Ngakwa balai mersi mi pi ni ka por pi bi yapet. Pi susi ne. Ka bakin zaman siam. Ba pinuan sa kajing long replay ta. Tengah waktu crowd na marngi sini fidi usai tanam wan ra ya kene ka we ka benta. Bangingin so crowd kum manai pastor galap keren pas bantai sapang tu samlarus pa. Pi samlarus pa so crowd dia kan yam da. Uso crowd itu kan yam. 100 points. 100 poin na kan yam. Yang ngiru ta mentaro di kan yam ta. Ngaladon hakata kenhun balang. Hakata kenhun nyam. Laka di kenhun kan yam ngaladon ta ngila so. Andre ngila kala ka bamot pat nang ta. Ngila pai, ni ka jingle ka di ka ju sudan. Dai namar kata kini ka jingya mir jingmut jungia, na ka ni ka jakai. Kung ba melay pastor rang pen kan mau, ba ulalit unay nong itu lupa unathan man ya kendu yuk debet. Yang ngi ha ka ni ka ngim kot bor ka unathan ndrei. Yung giwan na ka ni ka ski ya ka ban keren ban pen ya kendu ya pi ya ka pop ba de ka hok na. Kalano, pai no. Wanum so kraw banong be namar kidon ngala banong fi. Kijing syakri kishu ot sipor ki pu ya ki sipor ada kim kalabam dam mentoi da ngimla man penbet di kibriu breu udai be utrai ba penbet yangi bah bangiyo ka ketien ngihap ban kala ngihap ban pai ban ngihap ban wan biang pembawan udai bet ken wong wat simno yo men sembo khoit nanga wat simno pakat atas man berim ta kata keren wong wat simno yo men sembo khoit nanga na wong sutu ong kemuni tengam long ye. Tapi perkara ada mensim jong utrai ka kenriak na pi chefin poi. Dia kata visusi na. Umdan jitengan. Kadao suk gi wasungsi na baan pentingan ni ki ngas ngo ba hadin ba ubre usungsi ublay ay man sima ko. Unong pentingan ubay sisya. Haka jing em go jong ta ubre. Baka dia kata ka babal ka ong ilong ni kinong saki ni ki AK baro ba ublay ay man sima ko. Ya kita gi ba ko ngo yo. Amen. Pisin mengi ka ngo utrai ong sungsi tamut sungsi no de. Pai no kum kon sorong oria ma. Ese da preng jofi ni ka por vinang em ma ka perthai. La da fidi em sa am ga jing em ga jong fi kan mi per bu kon sorong oria. Maka bakhat do hi kan dei bi hasam sniang kumus niang poi si sairo. La da long kumus niang da ka poi ka po ma. Ya poi kumus niang. Taga ta namar ba sya yap no ate baga poin asya du jok kan bam ka du jok yo tau briu lada umpai no nakataga jaka ka ba ulong ne ka ba ule tade intangi kremen nga ka sngi ka ba ngi kren kumni ngi kren namar ngi ye fi ngi sngo bu trai bu ka subject ka ba ngi kren hanga ka sngi namar ba ka jing sngo ba ka ba kenja do kanwan ra ka jing sngo si ka ba bom jukot
Henry ka jing susi ke bariu blai. Kan wan ra ia kata ka jing tengen. Ka bam jukot daga bor ka jong men sim bakoi. Panginget butrain ker kui pi ada fidang ema ka pop ngikar pat ifi ngubha kala ka bumot no. Mar bang ema gi sngi ka butrai ula jan. Non por shote na ile kai. Ka khtin jong blai ka klem kren kai. Ka khtin jong blai kam de ka purskam. Ka de ka khtin jong blai upa im. Ubam jukala ubaladap yathu lupa ya kaban sajana do basdang. Tadeng ta nginget bagani ka khtin kan orlong. Bal nganget lada pipi kala kan orlong sisya. Bagata ka jingkemen ka bariu blai. Ka jingkemen ka jong men sim bakoi. Ka jingtengen sisya ka bakat ka jingtengen fini opadiang. Haga sengi ka bafi pai sisya sya blai. Ukun serong oria hadian buan pai. Ka don ka jingkawai haga yeng ka jong o. Bal nganget haba pipi pai haga ni miat. Pi pai haga ni ka sengi ngam dep ka por iu pipet. Lada pipi pai haga ni ka klip mat. Ka don ka jingkawai habdang. Ki angel kini syat kini kemen. Bahkan don ke celebration namar ka daw jong ke celebration ka day mapi. Mengingat utran ker kui fi. Mani ka por ngagar pat i pastor rang sunghaban doai. Na ka bantah jong pi baro ki ba yasngap yang ni ka jingkran hang ni ka por ka mamta. Mangingat siya kani ka khtin ka long siya ka jingkar ku. Haka jim ka jong fi kani ka sengi. Hei bau Jesus Christ uang suk kita basusi. Dawan pentingan. Wan siya da ka donut ka blawet. Da ka donut ka bapat akmat ka jong ni try. Maktin ka jong try kalau ong lupa. Bau blay long hajan kita ki bapat donut. Baru pen em ya ta ka mensim ka basusi. Bau try pen em ya ka mensim ka jong fi. Kumula pen em ya ka mensim ka jong upetras. Kumula pen em ya ka mensim jong ka tuka nong Samaria. Utrai udan haka ni ka jaka. Udan haka to ka jaka haka ying syong ka jong pi. Haka to ka jaka ba fifi pet. Dara fifi yang si syayu ni utrai. Utrai ulak menon ra ya ta ka jingkela. Haka jim ka jong fi. Nge duai haka ni ka por. Try Jesus yung akma ka jom try ni ka po. Gina ingo siya ko try Jesus na matani ka khtin ka jom ka try. Haba ka khtin ka jom ka wan ko try kam de ko try da ka jing start juki buri ko try. Re da ka jing pini ka jom sim khoi ba da ka bor ka jom ka try. Hey ba ka khtin ka jom ka wan ko try ka wara ko try ka ta ka jing pin kan du ko try. Ya ka hok ka pop ya ka ta ka jing bishar ka jom. Maga nget ka ni ka singi ko try Jesus ba ki kun ki jom ko pa. Haba ki pet ka ni ka program ko try ki su tho ko try Jesus. Ba try ki don kam ko try ban pai shemi ko try. La kim pai shemi ko try Jesus ka ding ka bam jukut ko try. Ka ap ya ka GM ka jongki ko try Jesus magang ngat ko try Jesus try melong mami ublay ko try bala isnay haka ta ka GM ka jongki ko try Jesus magang ngat ko try baka dan ka ta ka Jesus si rublay ko try hey baka niya lamiki ko try siya ka ta ka jing kala ka bamud siya ka ta ka jing penem ko try ka bambabi shu ko try Jesus habaki pediang me ko try krum dan shu ko no ka jing babi ko try haka ta ka GM ka jongki ko try magang ngat aba meme yang ko try ka ni ka singi ko try haka GM ka jongki aba meme tiet ko try ka ta ka donut ko jongki ko try ngat ka ni ka singi ko try Jesus ki pediang ime ko try baki khot ime ko try hakata ka GM ka jongki ko try mamalong ublay ko try Jesus malong mame utry hakata ka GM ka jongki ko try hey mame pentengan no ko try ya kata ka GM ka jongki ko try mame pendap ko try Jesus da ka jing suk ka jome bada ka jing command ka jome ko try ka jing ku ka jome ko try halo ka GM ka jongki ko try ngai ngo ko try Jesus meladap ketai ki ko try ngai ngo ko try Jesus mame thamai mame penkala ko try ya ka GM ka jongki ko try nado ka ni ka singi ko try Jesus haro ta ka singi ko try ba meme wan shao ya ka GM ka jongki ko try ko bleshbon try ka jingkur ku ko jome ba ka jimpenem ka jome ko try ha ka GM ka jongki ka ni ka singi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ni pangin dam gini baro amen amen amen